Khublei phi baroh na ka Doordarshan Canara Shillong, nga pdiang sngewbha phi sa shisien sha kane ka program kaba wan sha phi man la ka sngi U Blei na ka bynta ki khubor lait kam, bad ki khubor lait kam jong kane ka taïew ki long kumne. Ka Meghalaya State Rural Livelihood Society, MSRLS, ka khot online application na ki candidate ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long. Ka post District Functional Specialist, Social Inclusion and Social Development, hynñiew tylli ki post. Ka posting kan long ha District Mission Management Unit, Khasi Hills. Ka rta kaba biang kan long 35 snem. Ka jingïoh kan long 27,000 lem bad kiwei kiwei ki allowances. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka PG degree lane PG diploma ha ka Rural Development lane Social Work Community Development na ki recognized university lane institution. Donkam ruh ïa ka experience bym duna ïa ka 3 snem ha kaba ïadei bad ki kam rural development sector lane projects. Yn kham ailad ïa ki candidate kiba don ïa ka experience ha kaba ïadei bad ka Rural Development and Poverty Alleviation Programs and Community Organization. Lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka degree ha ka line social work community na ki recognized university lane institution. Donkam ruh ïa ka experience bym duna ïa ka 5 snem ha kaba ïadei bad ki kam rural development sectors lane projects. Yn kham ailad ïa ki candidate kiba don ïa ka experience ha kaba ïadei bad ka Rural Development and Poverty Alleviation Programs Community Organization. Ka post Accounts Assistant, hynñiew tylli ki post. Ka rta kaba biang kan long 30 snem. Ka jingïoh kan long 16,000 shi bnai lem bad kiwei kiwei ki allowances. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka bachelor's degree ha ka line commerce, kiba don ïa ka experience kaba 1 snem shaneng ha kaba ïadei bad ki kam accounts financial management, kiba nang ban tip shaphang ka Tally Prime, kiba nang ha ki kam computer khamtam ha kaba ïadei bad ka Microsoft Packages, Google Suites. Ka post District Office Assistant, lai tylli ki post. Ka posting kan long ha Khasi Region. Ka rta kaba biang kan long 30 snem. Ka jingïoh kan long 10,000 shi bnai lem bad ki allowances. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka graduation na ki recognized board lane university. Donkam ïa ka experience ha ka office administration bad kiba tbit ha ki kam computer khamtam ha kaba ïadei bad ka Microsoft Packages bad Google Suites. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lem bad ki kot ki sla kiba donkam. Ka tarik khatduh ban register online kan long ha ka 4 tarik u Jylliew June 2023. Ka Sashastra Seema Bal SSB ka pynbna ïa ki khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long. Ka post constable, 543 tylli ki post. Ka post head constable, 914 tylli ki post. Ka post sub inspector, 111 tylli ki post, bad ka post assistant sub inspector, 70 tylli ki post. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply tang lyngba ka online mode. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shongdor 400, 200 bad 100 tyngka. Tang ki SC, ST, ki candidate kynthei kim donkam ban siew ïa ka application fee. Bad ka tarik khatduh ban register online kan long shuwa lane ha ka 18 tarik u Jylliew June 2023. Ka India Post ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post Gramin Dak Sevak, 12,828 tylli ki post. Kaba kynthup 4,384 tylli ki post na ka bynta ki North Eastern Region. Ki candidate hapdeng ka 18 bad 40 snem ki lah ban apply bad ka rta pynjlan ka long katkum ka relaxation. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka secondary school examination lem bad ka mathematics bad English kum ka compulsory subject na ki school education ba la recognize da ka Indian lane state government lane union territories. Yn kham biang ruh lada ki applicant ki long kiba nang ban tip shaphang ki kam computer bad kiba nang ruh ban ñiah cycle. Ban apply, phin hap ban leit sha ka website www.indiapostgdsonline.gov.in bad ka tarik khatduh ban apply online kan long ha ka 11 tarik u Jylliew June 2023. Ka Meghalaya Health System Strengthening Project, MHSSP, Meghalaya ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon, ka kyrdan jingpule bad ka experience ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long. Ka post Health Infrastructure Management Consultant, ka post Health Infrastructure Management Consultant, kawei ka post. Ka posting kan long ha nongbah Shillong. ka jingïoh kan long 1 lak tyngka, bad lah ruh ban palat ïa ka 1 lak katkum ka experience. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka civil engineering lem bad ka MBA ha kaba ïadei bad ka project management lane construction management lem bad ka experience kaba 12 snem. Lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka post graduation ha ka civil engineering lem bad ka experience kaba 15 snem shaneng ha kaba ïadei bad ka construction management, kaba kynthup ïa ka site execution, quantity surveying, billing, planning, scheduling, quality assurance bad quality control. Ka post Health Engineering Manager, kawei ka post, ka posting kan long ha nongbah Shillong, ka jingïoh kan long 60,000 shi bnai. Donkam ïa ki candidate kiba la pyndep ïa ka PG Structural Engineering lem bad ka experience bym duna ïa ka 7 snem ha kaba ïadei bad ka designing structural drawings, site supervision bad execution, quantity surveying, billing, planning, scheduling, quality assurance bad quality control. Yn kham biang ruh lada ki applicant ki long kiba don ïa ka experience ha ka STAAD Pro lane ki software kiba ïasyriem. Ka post Health Engineering Manager, ka posting kan long ha nongbah Shillong, ka jingïoh kan long 60,000 shi bnai. Donkam ïa ki candidate kiba la pyndep ïa ka civil engineering lem bad ka experience bym duna ïa ka 10 snem ha kaba ïadei bad ka site supervision and execution, quantity surveying, billing, planning, scheduling, quality assurance bad quality control. Ka post Health Architect, kawei ka post, ka posting kan long ha nongbah Shillong, ka jingïoh kan long 60,000 lane ka jingsiew kaba kham heh katkum ka experience. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka graduation na ki skul bah kiba la register hapoh ka Council of Architecture lem bad ka experience kaba 5 snem shaneng ha kaba ïadei bad ka hospital planning bad designing. Yn kham biang ban ailad ïa ki applicant kiba long lane kiba don ïa ka experience na ki health sectors bad kiba don ïa ka jingstad jong ka Revit of Architecture. Ka post Draftsman, kawei ka post, ka jingïoh kan long 35,000 bad ka posting kan long ha nongbah Shillong. Donkam ïa ki nong apply kiba la pyndep ïa ka diploma ha ka civil engineering lane architecture lem bad ka experience kaba 5 snem shaneng ha kaba ïadei bad ka engineering drafting of buildings in AutoCAD. Ki applicant kin hap ban apply online lyngba ka Google link bad la kyrpad ïa ki applicant ba kin pule bniah ïa ka official notification shuwa ba kin apply online. Ka tarik khatduh ban register kan long ha ka 3 tarik u Jylliew June 2023. Ka office jong ka Meghalaya AIDS Control Society ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki nongshong shnong ka ri ban pyndap ïa ka post hapoh contract basis bad ka post ka long ka post staff nurse, kawei ka post, ka posting ka long ha Civil Hospital Shillong, ka jingïoh kan long 21,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka BSc Nursing lane kiba la pyndep ïa ka GNM, kiba don ïa ka registration na ka Meghalaya Nursing Council. Ki nong apply ki dei ruh ban long kiba nang ïa ka kam computer bad kiba nang ïa ka ktien local bad yn kham ailad ïa ki khynnah local. Ki candidate kiba don ïa ka mon, ka kyrdan jingpule bad ka experience kin hap ban apply ha ka standard application form lem bad ki photo attested copy jong ki kot ki sla kiba donkam, kawei ka dur passport size, kawei ka self address envelope lem bad ka postage stamp kaba 5 tyngka. Ïa ka application ba pura phin hap ban pynpoi sha ka Office of the Nursing Superintendent, Civil Hospital Shillong 1. Bad la kyrpad ïa ki applicant baroh ba kin thoh shai ïa ka contact number bad ka email ID ka jong ki ha ka form. Ka tarik khatduh ban pynpoi ïa ka application kan long ha ka 2 tarik u Jylliew June 2023. Ka Indo-Tibetan Border Police Force, ITBP, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application na ki candidate ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post Sub Inspector Education and Stress Counsellor, khyndai tylli ki post, phra tylli ki post na ka bynta ki candidate shynrang bad kawei ka post na ka bynta ki candidate kynthei. Ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 20 bad 25 snem bad ka rta pynjlan kan long katkum ka relaxation. Ka jingïoh kan long hapoh ka pay level 6, 35,400 haduh 1,12,400, katkum ka 7 CPC. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka post graduation ha ka psychology na ki recognized university lane ka kyrdan kaba ïaryngkat. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online da kaba leit sha ka website www.recruitment.itbpolice.nic.in. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shongdor 200 tyngka Bad tang ki SC, ST, ex-servicemen bad ki candidate kynthei kim donkam ban siew ïa ka application fee. Ka tarik khatduh ban register online kan long haduh ka 17 tarik u Jylliew June 2023, ban tip kham bniah pule ïa ka official notification. Ka ICAR Agriculture Technology Application Research Institute, Zone 7, Umiam, ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post Young Professional 1, kawei ka post. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka graduation ha ka subject kaba ïahap bad ka post, lane ki candidate kiba la pyndep ïa ka diploma ha ka agricultural science lane engineering lane technology ruh ki lah ban apply. Yn kham biang lada ki applicant ki long kiba la pyndep ïa ka jingpule ha ka line commerce bad kiba nang bad tip ha kaba ïadei bad ka income tax calculation lane ki kam ban pyndap bad ban kheiñ ban diah, bad kumjuh ruh donkam ïa ka experience bym duna ïa ka shi snem na kino kino ki government lane public sector units lane private sector organization. Ka post Young Professional 1, kawei ka post. Donkam ïa ki candidate kiba la pyndep ïa ka graduation ha kaba ïadei bad ka post, lane ki candidate kiba la pyndep ïa ka diploma ha ka computer science lane IT ruh ki lah ban apply. Donkam ïa ka experience ha ka line agriculture bym duna ïa ka shi snem na kino kino ki government lane public sector units lane private sector organization. Ka rta kaba biang na ka bynta ki post Young Professional 1 kan long hapdeng ka 21 bad 45 snem, bad ka jingïoh kan long 25,000 shi bnai. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban phah ïa ki scan copies jong ka application form bad ki kot ki sla kiba donkam, bad phah lyngba ka email sha ka ID ICRZCU3@gmail.com. Ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka application kaba pura kan long ha ka 29 tarik u Jymmang May 2023, bad yn pynlong ïa ka interview ha ka 31 tarik u Jymmang May 2023. Ka office jong ka Administrative Medical Officer, Employee State Insurance Scheme, Lower Lachumiere Shillong, ka khot walk-in interview na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post Insurance Medical Officer, kawei ka post. Ka posting kan long ha ESI Dispensary, Shillong, Meghalaya. Ka rta kaba biang kan long 65 snem. Ka jingïoh kan long 50,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka MBBS degree ba la recognized da ka Medical Council of India. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban wan mih sha ka walk-in interview lem bad ka standard application form, ka detail biodata, ki original bad ki photo attested copies jong ki kot ki sla kiba donkam, bad ar tylli ka dur passport size. Yn pynlong ïa ka interview ha ka 7 tarik u Jylliew June 2023 ha ka por 10 baje shaneng. Ka Martin Luther Christian University, MLCU, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post Assistant Professor, School of Social Work Department. Ka jingïoh ha ka shi snem kan long 4,17,000 haduh 4,98,000. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep MSW bad PhD, lem bad kiba la pass ruh ïa ka NET. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online da kaba leit sha ka website www.mlcuniv.in. Ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka application ba pura kan long ha ka 9 tarik u Jylliew June 2023. Paralok nongpeit, kito ki long ki khubor lait kam ha kane ka por. Bad nga kyrmen ban wanrah sha phi ki khubor lait kam ha kane ka taïew kaban sa wan. Ïa mynta, na ka Doordarshan Camera Shillong, nga ai khublei ïa phi bad ka taïew kaba bha ïa phi baroh.